step ke besok berkeba kemen ya pilang baro ki perlop kiba iit kiba jupet bersengap ya ketin ke jong ublay lingba kani ke channel jong Good News TV kabala ai kerteng wan ban mani lani kabangi khot ka morning devotion ningkong ngapan pau ya ke jing sngongu yu ublay ubala ai hangi ya ketin ke jong u ya kabangin yo sngo ban sengap hagaba kum kani kapor ban nga ai khoblay ya pilang baro ki parlok ki ba iet ki jonga haga kerteng ga jong utrai baru nong pandem ujongi u Jesus Christ nga khot ngob hai ya pi baro ki badon hagi yeng ki sem hagi jaka trei hagi jaka sumar hagi hospital bat hagi no ki jaka ki ba pidon bangin pensha skor sipor ka kten ka jong ublay parlo ba iet ka bentan na ka kten ka jong ublay ka banginya pusan lang hakani ka por ka long na ka kitab ka jong Joshua ka lenong ka ba henriu ka dukot nado ka ba ar hadu ka basan ka kitab ka jong Joshua ka lenong ka ba henriu ka dukot ka ba ar hadu ka basan ngan puli yakini kikten ki jong ublay ki ba ongkum ni bat utrai ula ong ha u Joshua hakmi ngala ai hakakti jong me ya ka Jericho bat ya usim jong kan bat kirang ba bakraw baro bat kipat ya pom baro pintawer ya ka sinong da ka ba yaj saudong ya ka sinong sisin kumtamen le nyosni bat nyongot kilengdo kinra haswa ka sunduk nyoteli kituroy jubili pada ka ba nyaw kasngi pinjat saudong ya ka sinong nyosin bat kita kilengdo kinput da kita kituroy te haba unput kensan da kita kituroy jubili pad haba pinjo sngo kajing sawa kata katuroy upat ba baro unrisa da kajing risa bajam te ka kenro kasinong kan kelon kram to blay un kurku da kabangi yo sngo pada ka basngap yakini kikten ke badon ka kikten ka jong u perlok ba it nang ni ngakwa ban keren hapdeng jong pi da ka banga kwa ban pia ya karukom keren ka jonga ha karukom jong ka series ka banga ai kerteng ki nyau teli ki nongrem ban pen pra ya ki kenro Jericho baken jaman sem ha ka jingem jongi ki nyau teli ki nongrem ban pen pra ya ki kenro Jericho baken jaman sem ha ka jingem jongi katkum kani ka jingjiang iyo i bahadin baladep ban od share ki kon Israel ha Gilgal kita kilong ki balakha hariklau na ba ompat syam la od share yaki u Joshua ula pendep yakani ladengi puli ha ka lenong ka basan ka balong ka wei na ka jutang ka ba ublay uyate bat ki Israel nadu ka por ka jungu Abraham bat hangni ngiyo i bahadin bakila deb ban ya lengba ya ka wa Jordan bat kila don ha Gilgal bat hashwa ba ublay on ai ya ka nongba Jericho hakikti jongki Israel ka ka ba ublay u hukum kalong baki day ban penkentang yalade da ka jutang jong ka jing otsher ka balong ka way na ki identity jong ki kon Israel hadien kani ngiyo i bakumno ublay upha ya u Joshua ba unlej ban penpra ya ki genro Jericho ngin yo i hangni haki lightly ki benta ki ba ublay upha ya u Joshua ba unle ka baningkong ban ya tawer ya kasnong shisni nyosin bat kata kalong hakasni ka bakaddo banjit nyongut kirang ba lingdo banra ya ka senduk ke jutang bat ka balai kalong banjit nyongut kirang ba banput ya kituroy haba ublay upha bakin ya tawer nyosin ya kata ka kenro Jericho kadon ka jingbut ka bakraw hapo jong kita ki nyong sngi
Barkaba kam sngo ternat syuk-syuk. Habangi puli sapang ke jingkular ke jong ublay. Kalong. Ba ublay ula dep kular lupa. Baun ai ya ke Jericho ha ke kiti ke jongki. Kam ke ei ke bajia kalong. Bagi kun Israel. Kimpat le lane kimpat penkre. Ya ka bakin ya kata kelenti. Henrei ublay ula dep ban kular. Namar kata ublay jongiru. Ude ublay jong ke jingkular. Yaki ei ke bala dep. Henrei yaki ban sawan ha ke jingem ke jongi. Ki ei ke ba kam krau. Ki ei ke ba kam bha. Kin dia ladengi not ban yad ha ki jingkular ki jong ublay. Haba ublay upa ban yad nyau sin ya ka kenro Jericho. Kasngi ke baningkong. Kathau. Ya ka jing yad lenti. Jong ka jinget kabayay ne. Ka nongrim jong ka jingyat lenti ka baningkong. Ka thau ya ka jingyat lenti jong ka jinget kabayay ne. Ka jingyat lenti ka baningkong ya ka kenro Jericho. Kam thau tang ya ka jingyat lenti ka bapaw. Henrei ka deiro ka jingyat lenti. Ka ba kenjaman sim. Ka ba ki yad da ka jing IT. Ki yad da ka jinget ka baskem. Ka bayay ne. Kaba klem artatin. Walada kim yo idak bakata ka kenro Jericho kan klem. Henrei ki yaine ban yad daka jinget kabas kem. Kane ka keren. Ya ka jinget kabas kem. Kaba kim pensyong nong rim. Haki kemat ki baki ki yo haki te ki skor ki baki ki yo sngo. Henrei ki pensyong nong rim. Haka jinget. Watla kim yo Namar kata la dengi puli ya ka sithi ka jong upol sikin nong koren kalanong ka bahnyo kalanong ka basan ka khot ka bahnyo ngin syam hang tu bu upol uang namar ngi yad da ka jinget da ki jingyo kani ka ayangi ya ka jinghi kai ka bakraw bangi yo ya ki ei ka bakraw ka dei da ka jinget ka bangimla bangin sngow thu da ki jing perkhat brio ki jongi. Namar kata mangiru abang inget kamut bangin yo ino bakita ki kenro Jericho jong ke jingem ki kenro Jericho ki ba kenjaman sim kin klem no henrengi hab ban yaine ban yaisa yakapor ka jong ublay balai ublay upayat yaki da ka jinget ka daw kalong namar ki kemi ki pa jongki kat ba ki dang don hari kla ki im da ka jingknyum da ka jing artatien kim nuot ban nget ha ublay ubalale ya ki kamba ki ba pau ha ka jingem jongki namar kata ka riklau ka dei ka slem sandur ya ka jinget jongki khon jongki ha pedeng ka jing artatien jong ki kemi ki pa namar kata ka generation jong ki khon Israel ki ba mi na Egypt ka feel namar ki yad da ka jingyo da ka jinget haba ki yo ya ki ratba haba ki haban yad leng ba ki umsa haba ki nong yale persya ki yang hakmat jong ki bat haba ki tngan ki sliang haka jaka bakin pet ya ka khmat sho ublay penban ki knyom yo ublay bat ki pet penban sha kita ki jing namar kata ngin yo baka jing bom ngai jongki la penyap lot yaki hari klau penban ublay ula penkre ya ka weipat ka generation ban penpoi syarikanan bat kita kilong ki khon jongki hapok ka jingalam ka jong Joshua bat ka bas ngau tenat kalong bah ka jingyalam ka jong Joshua ki khon Israel kilang next camp wat haba ki yo baki kenro Jericho kilong ki ba he bat ki bas camp wala kilang nget kila duai henry kim yo dak ka ban pen jot lani ban pen sajar ya kata ka kenro henry ki yai nget ha ki jingkular ki jong ublay namar baki nget
ba ublay unsale ay kaba kraw haga jingem ka jongki. Kumta ka long ya ka jingem jongi. Haga ni kisngi kiba menta. Kamtam habangi rong siya ka jingaday kaba kenjaman sip. Baka nongrem jongka jing yai lenti kaba daka jinget ka tau. Baka jingyai ne scam haki jinget kapan pralot yaki kenro Jericho haka jingem ka jongi. Ka jinget kaba klem artatin. Ka mod ban shania ha ublay kwat haba ka jingyo i ka jongi kalong marpersya yaki jingkular ki jong ublay. Ki ay kini ki kenro Jericho haka jingem ka jongi haki ni kisngi ki bamenta. Ki kenro Jericho ki laban ki jing shepti ki jing artatin ki jing syate haki ba kenjaman sim ki jing syate haki addiction haki jing mut ki jing perkat ki basniu haki niam ki rukom ki bangi yoi haki ni ki yang kum ki kenro ki bas kem ke Jericho manu banot pan ong try ngan yad manga daka jinget bakini ki kenro kin satwa. Wat persyang banjale daki bor ki jongpi. Wat persyang banjale daki jing start ki baken jabriu. Wat persyang banto yaki an ki rukom banjale. Banwanra daki tiar ki baken japerthei. Daki jing start ki baken japerthei. Daki jing tip ki baken jabriu. Henrei ublay ukular yangi. Bangin job day tang daka jinget kabas kem kabayaine. Ladangi puli ha umatayas kalenong kabakanyo kadakot kaba arpo. Uang. Ladangi don ka jinget kaba wat iwe isembay tersu. Pinong ha uni ulom to letnyo nang ni hangtay. Te unletnyo ken. But omdon ka ru ya kaba pinomla banle. Ngikan mauro. Yaka jingjia hapdeng u David bat u Goliath. U David u ong ya u Goliath. Meme wan hanga daka wailam da usum bat daka sti. Nga tenga wan hakmat jongme. Haka kerteng utrai kipat. U belai kipat yapom ki Israel kain. Kataken kan nong rem jong ka jingale ban penpra ya ki kenro ba kenjaman sim haka jinghem ka jongi. Nginom la ban pen prai ki kenro la tang habangi yang bai haka jing sisa jong ka ktien ka jong ublay daka jinget ka baskem ngakot ya pi ba pin pen prai ki kenro ba kenjaman sim jong ka Jericho ki ba khang ya pi ba pin mat ki kamba ki jong ublay ba pin mat ki jing pen khia ki jong ublay ba pin mat ki jing pelat haki no la ki long haki addiction haki depression haki anxiety ki jong pi penpraya kita ki kenro baro daka jinget ka bahaka kerteng ka jong uji sukres om haki weipat pinyo i baki kenro kin pra upol uong ngala banle ya ki baro ha uta ubala pensat bor yanga uji sukres ken ubala lada pimdon yo uji sukres ubalong utenrai ba pinget hangno ken pinget ba pinla ban penpra ya ki kenro namar laong baha uji sukres la aya kabor haka beneng bad haka kendo Matias arpupra karpra shushu ngiyo i baha baki khun Israel ki yad haka jing jarjar kumba Joshua ula hukum yaki kim ang wat si kentien ru yaka tangi la ban shem ha u Joshua glenong ban reu kot ka basipo Henry kitip ba ublay udan banle lengba ka jing ngap jar ka jongki lengba ka jing jar ka jongki namar ka jing ngap jar kamud bakim don ban perta sya ublay Henry ublay sya bakin keren namar ba ublay upha ban ngap jar ukwa yaki bakin pendem bakin duai bakin yaine bakin yaisa bat bakin jai kongu ya kata kasur ke jong ublay kalong yang aya piru habangi yad hakin nongrim jong ke jinget habangi yad hakin ikin nongrim jong ke jinget kabayaine don kapor kabangi haban snapjar kum ki khun Israel
Kenang bangin yo sngo. Ya kasur ka ba ublay ukran. Haka jingem ka jongni. Namaladang yem nang ban sngap jar. Bunsin gilet siya ublay. Ban komplain hakmat jong u. Bangilong kum ni. Bangilong kum tay. Bangimyo ya kani. Bangimyo ya katay. Namar kata kaday kapor yangi. Bangin nang ya ka bangin sngap jar. Kumbalong kikun Israel. Henry kane kabanta ka khot yangi. Bahabangi yat lengba ki kenro Jericho. Ngi yat lengba ke jinget kabayay ne. Nangro ban sngap jar namar kampat day kapor yangi bangin perta ay. Kadang day kapor. Ba ublay upha yangi tang ban ngai. Umpat day kapor yangi bangin perta. Namaladangi perta menta. Kung mga ong kanang day tangga complain. Kampat day satia ka jingjob. Hakapor ba ublay upha ban sngap jar. Tip baka de kapor ka ba pihap ban pendem haki jing duay. Yay ne bat ublay. Yay sya hakita ki jing jar ki jong pi. Yay sya apdeng kita ki jing jenjar ki jong pi. Bat ban sngap bat kok mu ya kasur ka bu ublay udon. Ayu ban keren happy. Bat hanga kumju. Amar kata to ublay un yarap yangi. Daka bangi yo sngo ya kini kiktin. Hakani kapor. Tungin pendem ha ublay ya ki jing duay. Kokpa jungi ubah beneng. Ye penpau ka jing sngongu yeme. Namar ki yei ke baro ki bangi yo sngo hakani kapor. Ay namar kata. Bakan dalong kabor ya ke jing em ka jonggi. Kandon ko try. Kabor jong ka jing pelat. Kabor jong ka jing tau thamai. Bangin not ya ka bangin yad bat me. Da ka jinget. Haka ketien ka jong me ka badon. Ka jing kular. Kumba me kulari ki kon Israel. Hapadeng ki Jericho. Ki kenro Jericho. Ki baskem. Kumta ko try me kular yang iru. Bahapadeng ki jing ki bangi yad. Ngin mat. Ya ki jing job. Habangin not ban yad bat me. Siyem ko try ka buram saladehi. Nabai kini baro ngingu ngidam pan. Pangida apkermen bangin pediang. Leng baka kerteng ka jong try bunong paniam jong Jesus Christ. Amen. To ublay unkurku yikini ki benta baro. Nakamenta ka buram ka jong ublay. Amen.